Kublai ya pi baro para bangen. Pila manlong kibalathal laswai. Pila thal bankit ya kacing pang kabalane labun bun snam. Lesi pila le shabun ngot ki doktor ne kinong sumar. Pila di ikidawai dashin ki babun jan. Henry kacing pang kadang thar bat pitlat piswai hakamet jong pi. Minta kasngi ngoong ye pi wat pat du jingkermen no. Henry tolong barbor kibadab da ka jingkermen ha utrai ublay. Apin ken mau ye pi ba ublay upapin kya ya kaway kabriw kabapang labun bun snem tang da kapakta ya ka jankup jong u. Udang im hadu minta badu pet badu yoi ya pi badu kwa ya pi bapin ai tilun ha u baro kijing kya kijing e ka kya ka shen bat kijing pang jing shitam baro wat sngau bapilong tang marway ha kani kijing e bapimat ngap ha kani kijing duai kadai nakapenta jong pi kibak thamet bat mensim to ki joj bat sim ya kijing kermen namar ba ublay udang kloy ban kata ban pen ko yepi lada PIT bat PI lat yu ban le ka kampala ha ka jing im jong pi bun sien ha ka Bible ngiyo i bau jisu pen kya ya ki bapang dang sipor arpor Henry upen ko bat upen kya ro ya ki balapang labun bun snam kum ya ka kan thai bapang mi snam lakhat arsnam kum ju ro ya we ubriu ubadako ubathya pang bat ap jingkon hajan kapung Bethesda ubalapang lalai puprasnam balay namarba kapor jong ublay kaya pher pagkapor jongi at kajing mod juperkat jong ublay kalong halor banya ka jongi kibrio lesi pila duai labun snam bat pisngo ba ublay ulaklat yapi Henry genma ba kajing penkya kala banwan hakanu kanu kapor ro hakaba pimshem kmi lenti ne pimshem poi perkhat menta kasngi ngin ya kentiyo ya ka jinget jungi halor ka bor jong ublay halor ka jingpang jongi dan ka ka ba ublay la banle lada pinget pishania bat piyaisha bat yai ap hau ha kini ki kendiat minit ki banwan ngan duwai kerpang nakabenta kido kibas ngau telat bat luai hakamet bat ru hakamensim wat pet neskip nakani ke video menta Henry tu yaisha bat ailat bakabor jong u mensim bakui jong ublay kan treikam happy link ba kani ke video bat ke mobile jong pi menta tu ben kre ya ka mensim jong pi na ka benta kani ke jing duai ko try ken rat ngawan hakmat jomi menta kasngi link ba kani ke video na ka benta kini ki para banget baro ki bedang pet ya kani ke video bat kani ke jing duai Meyo i ko try ya ka met batalat bat baswai jongki Meyo i ko try ya ka jingpang jing shitam ba kilaket ko try to kershan bor ko try ya ki met bat mensiam bat tukta ko try halor jongki da ki kti basbun bat pen ko ki jong me Meyo i
ya kisnem bakila penlot hagi doktor ki hospital miyo i ya kecing uon jing nam jongki miyo i bat miyo sngo ya kicing duai jongki ban yo jing kon menta kasngi ngakarpat topha aku try ya kecing shai ba kecing pen kya ka jong me phi ki badon jing pang bo iki kti jong phi ha ka ba phi pang menta ha ka kerteng uji sukris ngapha ya kecing pen kya siki penta ba pher jong ka met bat kecing sitom jong phi bat tu pen koj no nadu mentahi ka khlip man tu pen kala kodrai Jesu Kris ya kasnam ya ki thiet ki jaw bat tu pen kup da ka met ka ba koj bat ba kya asa sisien pan nga ai tilot ikini ki jing pang baro ha ka ding phna menta ba phila duai wat du jing kermen shu Henry tu kermen ba phila koj bat pensa koj bun sien kajing pen kya kasdang na ka men siem bat kawan syakamet wat ailat ba kajing arta tien kan sensyar biang yapi ai ngo bat ai ku blay yu blay man lakastam ban ba pikit ya compare wat lada pimpat yu jing koj pura ong ku blay ko try pamel pen koj bat pen kya yanga ngapan ya kani paro haka kerteng uji sukres utrai jongi amen lada kani kecing duai kelakta yepi sngo bahato amen haki comments thoru lada pisngo thu kanu kecing kala haka met kaphat ka jong pi menta hadien bapila duai bat pan jing pen kot jing khia na ublai kajing pla ne kajing share jong pi ha ka ne ka video kan penslur lam iki weide wat kalat ru ban share ya ka ne ka video bat kito kiba pita bagi pang bat kishitom pila ru ban kershan lam ya ka ne ka channel da ka ba join ya ka kan hun duai lang ba kajing kershan lam jong pi kan ai men siam yigi shibon ban pen mi shushu kom kini ki video do ublay unkirku yapi baro